kuble ya pi baro ki para sinong perthau pat baro ki banyo iya lingba ka ne channel jonga te ni ka por na kwa ban ya thui pi ke e ji thu bo bha ka jonga kabangan wan ra lingba ka ne channel jonga na lakhi tangki aslem ban ya thu khana papat sha pi para sinong perthau pat sha kinong yarap jonga sepang ke e ka pelong yang ban man sedang man perangkam ya ne ka platform kata ka YouTube website te ngala ai kerteng ya ka channel jonga da ka kerteng ba ki khot Bannister Kharpors Outreach YouTube official te ki thu ang tu hi kalong ba bang ngan le ya ka ba ban reach out sa perthei la ne ban bi sa sla perthei lengba ka ne channel nam tai kam ba but ka thu jonga kam de e bangan promote ila de ane ban lang ta personal promotion hande ka de ka jing kwa jonga ka ban ngan ya terlelang but ki bahi masam jonga perlo perjo jonga personal patha baro tena ta kada nga kwa ba lengba ka ne channel ka kwa ba sakri ke mlang salang kala ibor iso jonga lengba ka ne channel kwa ban ai ki jingkran repair kaban nyarap ya ke mlang salang ka ti su jonga abade lang nang ta ka disability issue halo ka disability issue ne mo disability issue mat ya kabade ta ki jingdu ki ba jingduna ki khotmen ane koi ki banta nam sim quality hi ro ba man su ban be tang han ne ka liang jonga disability issue ne ta ka kabade ta spang ki ba spang jingduna ki khotmen ne koi ro te kata ka de ki jingthu ba ka ba ar kolong ba aqua ban kentiu ya ki badon sap nang ba ka ne channel jonga la de ka ba shat ji ruai ki ji kran ne ki program repair te aqua ban ya sno lang kwa ban im lang mang he sla pathe ngim kwa ngim la ban im marwai la ne ngim yo ble ya ngila tharo ba de ba ngim im marwai la ne ngim prakhat ta ngila di te kan ne ka long yang aro ba leng ba ka ne channel ngila be tre lang don ki banang man shat don ki banang marwai don ki banang man le kini tai kam bha ban ai ki ji kai repair te ta da nga ka tu ne la pasang te ngai ba ji thu bha jonga te berkat ba ji kersan jo phi bar perlok dan la ban nang sakri khamha ngam na quality e ya pisa quality e na kwa ban quality ya ka jing job jong ka em lang salang jo ya ka e ba ki ban job ama da ka bagi trailer da ka bagi pen pau em lang salang jo ni kana sha shu shubo ngadan ka jing ngadan ka jing dawa ka jing kam ni kitai kadang apla ke em lang salang kala ban poi sakman kala ban kener le ti jong ki jong ka nam ta ban pen biang ya ka jing kam jong ki bade ban pen yo jing kam ane la set ila di dane kino ki mangi we pai we set no hale di inam don la hi ban ya ka ti we ba phik ba ngim tep ha ro ko hi la ban ya ka sha ni we ya ba ni yo i ane yosgo ni shem ya ka jing duna ba ka jing biang ka jing palat imon ni la ban pen be pat adalah biang ka mat la hun tari duna ni pen bah kadang la palat ro ha pen biang kata te nget ba phiru kinam pet leng ba e pet ya ka jing reality jo ka jongi pin yo ka jing hon man sia ba ka paru ba pin ai man sia ban ai ka do ka jing kersan ka badai ya ka e ban ra ya ka ri jongi chakma te sai sin kuble shibon pi